Ai khublei. Sdang thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh khoit. Nga ngeit skhem ba phi don hapdeng ka met kaba shait kaba khlaiñ. Ryngkat khamtam da ka jingsumar ïeit ka jong U Blei Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. Te nga ngeit skhem ba kane ka shi tarik ba bun hapdeng jong phi phin sa kylla ka jingim kaba thymmai kumba ngi mad. Snem uba thymmai. Jingsuk hapoh ka ïing ka sem ka jong phi bad hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi lang baroh khoit. Te paralok, ïa ïa bad nga haduh ba kut jong kane ka vlog ka jong nga. Ngin leit kai New Year bad i khun jong nga mo. Ni di mas. Mani. Step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh khoit. Thymmai ba suk ba kmen ïa u duh. Kumno ong u duh? Kumno? U duh. We wish you. Ong. Jimmy. Jimmy video me te. Jim chir me. Hap, ja thum khun. Leit kai New Year. Leit kai New Year. Wei ong. Jimmy. Jimmy te hi me. Jim chir me. He. Oh, jong kane ka lynti bad i khun jong nga. Ngin leit kai New Year. Kane ka dei ka shi tarik. Phi sngewkmen ne ma kane ka sngi shi tarik? Sngewkmen phi? Hano mynta lei phi? Ha chnong. Kawang do? Hano ha jong lei pa kawang? Ha jong u Yong. Oh, ta. Jong u Yong. Kine ki khynnah ki leit ai wang. Ki khynnah barit. Ki ba sma u chit. Hey. Duk. Li, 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 la, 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 la. Sa phat er phat pur. Atu likai, hana dana wan pa. Oh. Ah, dei. Jingitynnad jingwandur. Lut ha ka por mynstep. Dukan ruh khang. Khublei sien thymmai ba suk paralok. Sien thymmai ba suk. Kumno nang bha ïong? Biang. Biang. Khublei. Nang biang ïong? Biang. Ta. Lei mo. Katu ka dei ka jingkhublei ïa ki paralok, no? Jingai wish New Year. Te ruh. Kane ka dei ka lynti kaba leit rung sha ïing jong i mei. Peit kine ki kali ïa jong ki. Kane ka dei ka ïing jong i mei mo. Tu wei manra, ni wei manra. Ni wei u driver. Ni wei driver. Mulai shai ba? Mulai kai shen po ba. Shen po. Lei shen po namar shi tarik hap leit jingseng em. Em lei ra shu leit kai sha berngal. Ta, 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 ma. Ta, rok kali. Rok kali. Rok kali. Te nang phat jam. Te kawei nang pynkhuid ïing. Oh, smat bha ni ka. Smat bha pa da. Slem ba ki thiah pa. Slem. Mat ka mat pa. Pai. Ni ki ksew. Wow, da poi u. Jimmy. Jimmy. Po, katra da u niang. Po, trim nang kemat u. Jimmy. Te woi. Blaki, Blaki, lani. Po, Blaki. Wow, Blaki ki jingheh. Ade ni ka Zo, Zo. Te ka Zo, te ba stem ka Zo, ni Jimmy. Nangta ynda uni u Blaki. Blaki. Wow, Mizo. Mizoram. Mizo, i Mizo, i Zo, Zo. Kani kena. Ku ka do, do ang. Peit ni khun sniang. Khun sniang ruh kumne i ri kumba ri ïa i ksew ma. Peit, sniang. Sniang, te ruh i khun sniang ki bun bha shane. Peit. Ade. I mei dang sar phyllaw. Khun sniang hangto ki ïa wad bam. Ade, kane ka dei ka sem. Sem kai. I mei dang sar phyllaw. He. Te ka dei ka latrine paikhana mo. And then kata ka dei ka sem sniang. Te sharum phi i kata ba kham jyrngam te kata ka dei ka sem siar farm. Une u dei u skum, peit. Wow, ka jingbun u skum. Une u dei u skum uba ki ai ïa ki masi ki jong ki namar ba hangne kim don lyngkha, kim don risai, ki pynmad lyngkha da une u, da ki masi mo. Kine ki dei ki paro, peit ki paro ki bun bha. Tang ba ki dang ïathiah ne, ki dang leit kai shei shei, peit shatei ruh ki dang bun bha, peit. Oh wow, paro. Oh, paro don shatei shaneng de ka tnum. Peit tu ruh. Ade paro. Kine ki dei u siar. Ku. Kine ruh ka dei ka sem ka jong ki, kine ki dei ki jaka ba buh ïa ki dingïap. Mo. Nangta ngi leit rung sha poh sem masi, ba don sha poh sem masi. Ngi leit peit. Wow. Ade. He, kane. He, he ka duang. Pok, he ka doi. Eit, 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 eit. Ni woi khun masi. Pa, mak ba ka dei ong, hei, ong. Mak ba ka dei. Oh, bun ha masi. Te, te pa i dang pynmeh ding. Dang pynmeh ding. Mo. I pa i dang pynmeh ding ha kaban ai um ïa ki masi. Te. Wow, ka jingheh ong. Ade. Dang murding phi matu. Murding phi matu. Pada bayu Mesir ki ma. Be. Be, peit shane ruh ki bun bha. Shitu kumtu ma. Tu ruh. Be, katai, katai ka, katai ka ba dei sharum, katai ka dei ka sem siar jong ki ma. Katai ka dei ka kper tyrso ma. Te kiwei ki ar, te ki sem sniang kine kitai ma. Wow. Uje. Hello. Kan por biang mo ïa u masi la biang la sngi ba. Te ki siar locals. Te kawei ka siar ka dang wad bam mo ïa ki khun jong ka. Peit, nustai. Ni ka dei ka sboh mo. Ka sboh eit masi. Peit te u dei phulkubi. Wow, phulkubi. Ade, phulkubi heh da. Phulkubi. Khun masoi. Be. Me. Kine ki dei ki borti kiba kin ai um hangne mo. Ar ar borti ha kane ka borti heh. Tai paro i nang ayu i dang leit ai bam ïa ki khun mo. Peit i khun ba dem sha. Tai ka dei ka sla. Te sla ding sohphan bad ka sla jri. Ma ki ai ki masi mo. Te paralok tang kane ka vlog ka jong nga ha kane ka step kaba mynta ka la poi sha kaba kut mo. Te phi sngew kumno phi lah ban comment ha ki comment section jong phi, phi kylli jingkylli da kaba kumno ïa nga mo. Phi lah ban kylli mo ha kano ka bynta phi kwah ban kylli te nga ngan ïaleh ban jubab katba nga lah ïa ki comment jong phi. Mo paralok. Te to. Ha, kumba la phah-ong da i mei mynta. I phah-ong ïa nga snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh khoit, don bok phi dang ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ. Ba ryngkat da ka jingsumar ïeit ka jong U Blei Trai Kynrad jong ngi uba na jrong. Khamtam ngi ainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi kumba ngi jam sha une u snem ba thymmai. Kumjuh ruh ka jingim jong ngi iwei pa iwei to ai ba kan long kaba thymmai. Tang kane ki vlog ka jong nga kane ka por, ki video ki jong nga kane ka por kaba mynta. Khublei shibun.